Ki pulit jong ka jela Assam menta kasngi kila kiyo ka jela Meghalaya bat thumu banait khenrai ka school ba University of Science and Technology Meghalaya hinrei ka jing thumu jong ki kala pulom no hadien ba katnat pulit jong ka ribhoi kala kintaj ban ai ka jinga trelang namar kala ban kata ik shong suk shong san namar ka jingwan yu kajat jong ka menteri ka plating ka sarkar pedeng kat kum ka khubor balayo lum layat hu ba ka jing thumu jong ki pulit ka Assam ban khinra ban pinlong ka jing to okit hakate ka school ba USTM kadai na kamukot duma bala ujor hakarim gant police station persha ia u makbubul hok chancellor ka USTM kumbala yo lum jingtip na u superintendent of police ka ribhoi UVS Rathor ulo ong waki pulit ka Assam kilawan poi minta ka ski shribhoi hakana para police station ban pan ka jingarab ban ya trailang na ki pulit ka ribhoi ban khinrai ka te ka school ba hinrei na kalyang uhe pulit ka ribhoi ulakin taj ban ai ka jinga trailang hakate ka jing khinra bat batha ru bakiri ban yo bor shwa ne ka search warrant na ka yeng bishar shwa ban pinlong ya ka jing khinra kumban shupin kan mau hangni u chancellor ka USTM umma bubul ho ula syakem haki pulit ka Assam haka arpu arterik mintau benai halor ka jingken no abu udon kti haki jingle bom hok haka bayade bat ke examen CBSE class 12 haka wei ka school pathar kandi bala penyai de ke Education Research and Development Foundation Group kabla seng de uho